Hakane kapor singo bha ban sngap ya kane ga jingkren jong ba sanbor hakane kapor kilong ki kintin ke ba songkhya bat ke ba shonong rim bha habai de bat kini ki politics hagini benta jong ke election singo bha banda bat singo bha banda skor singo bha banda perkhat janai bha ya kane ga jingkren jong ba sambor Namar bakane ke jingkren jong ba sanbor kalong ka bade shisha kat kum ha ka jing yo snyaw ka jonga wajit ya ki brio ki balong businessman ki balong ruspa to perlo kesngap no ya kane ke jingkren jong ba sanbor kum bagila keren gini kinong yalam lagi seng ba per suwa jonga gajaj benrio wat penun kam bakala ye ini ka kintin jaj benrio lar piong jaj benrio kum la keren kinong yalam ni na ru ben siem bor si arpi rung ya kerwet ngi badan nut mo ba pet kagentin jaj benrio what misuse ya ka daki neki hespa buan ban tiet ya ka bot jong pi pat ba kumbalong bentam dei su ban jiet ya ki business man ya ki ruspa jiet ya ki bala ban trei ki ba i ji saja benrio na sim om ban superan kambak lai ka akapo aran sana election borok i parti ba i jaj benrio lo ndala jopat mentaki dia ke jaj benrio lagi Kane ka jingkren jong ba sanbor kalong ka bade shisha labun sin bangayo i hagala pathai kubor bakatne ka sarkar mekhlia ka jongi ka bamanta ka bun baha ba ka di ya ka khendeu ka siap ya ka ding kamau hapo ka jala mekhlia ka jongi labun baha ki paibal ne ki wei ki seng ya ba fer labun baha ki le persha ya ne sarkar mekhlia ka jongi bat ki bunru ki briu ki boong ba ka sarkar jongi kalong ka wei ka sarkar ka badi ya kiri bar ka jai benriu ka jongi kumne hadi end of the day mong pareng ya kendo final baru CRP te kade hanga keti jong pi bal lengpa jong pi nang ne ra ko kubor ban sawa sebol kari kasi jentia ada di nang ne be ya kana hespa ka ban kayo rupa na jente hills kawan ya tit but boy kaya job lut ngai phelayo i hang tu ya ga jingkren jong ba sanbor kalung ka bade shisha baro kane ga jing job jong kane National People Party NPP lagade ha ka MDC lagade ha ka MLA lagade ha ka MP ru bali ki job kade na ga jing thit da ka pisa ya ki priu kata kade na chispa persen kumbala kren nai ba sanbor ki wan na keleng ki jaka kumna jawai kumna sora kumna giwe ki jaka ki wan ban thit briu shane shabhoi na kata kadau ki job kumbala ong nai ba sanbor lada pimpat kela ban percaya ki pajba ba tang pelong meeting rupi ki pajba haba piang ma pi ki pajba mendai so bade yang tang sekret yang su ha unu menwan kena election ki hes pa wat sa sun pelong meeting ru be jet be utrai snong tu ya per kasnam ta kasnam play i dak kibat ke property bagi don jing em ke bagi don mendai bagi don tang hapo state lajong kari suat lajong ladon sadu cepo foreign country ru te hang ne kalong ba hakapor election bat kiwan bat BJP di surjing ruai ke babang kiwan bante de pisa kiwan ai de picnic wan ai de DJ hakapor election kibun baha ki priu ki bawanra naga DJ bada sur gjerwai bantun kring ya ki paiba ban ngop hagino ki party ki bomelam ya ka jingba idon kami keje ade ka sorkar ka bakut ka ban ya trei lang bat pi tekini di ki ba ngam sim ya ka por tengah ne ngayeng bat pi wat langala long politician ru nrei ka ban sim jonga ngam juklet di jajun riu bat ngan ya thu ya pi don bok bu blei upen khai ngalaban pilai tiap hi ladam dai badun basun buar halaban kan mau ka general seat kaba ki dekhar kilaban ele klem bisa ngalaban pelim ya unong chun juga jaj benriu jungi kata kalong kawai ka basisha bar kalong ka bade ngilap nim pelim ya kinong shun jong kari kasi ke jongi kum ki makhar ki dekhar ki manderi ki bawan hapo jlame khlia ke jongi khamta mahagine ki sian ke blade ba ki briu ki bomde ki rulum ki bawan ni le persya bani khun ya election MDC hapo garo kalong ka bama ha te ngandor kat bebapi kiseng bahalang mendai ba pinran dina ba sumbola di polisian yokle kot sop ya nga
Kicu ki isu menadu kini seng bahalang ki lidar ki bala keren hang deh. Mo batitos kini isu. Khot sop kini song discuss. Dan kam menyara sedu jeng tiak mudi ru nyara baik.